Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ipdiang subhai pi baro syakimat jonggani kejan mit singi balang ka kan rew tarik Naitung arjar arpsan. Kimat Khubor na ke Jylla. Arngut kibana ke senong pendeng umyong Eastern West Khasi Hills District. Kata meban lang wardri bat utoni Paul basayomoy. Kila syarai penrem da kaba set patok yaki syirta jing im harengkat ka kuna kaba san pawajar tengka. Kani galong kat kum ka rai bala penmi da ka yeng bishar jong Special Judge Pokso West Khasi Hills District Kumar. Hadin bauladep ujor da ka ejhar syaki pulit mentapat Education Secretary jong ka New Trap Youth Council uba en lang sawen. Ulalej ban ujor sasha ka National Commission for Scheduled Tribe Regional Office persya yau social guru badai astrologer bat kumjuru yau content creator Raghak Sharma halor kejing penmi ya ka video bat kejing ekran pedang jongki haka podcast dak bakeno baki riulom hagani ke Jylla Meghalaya kidai ki badang kenya daki breu bat ki badang bamdo breuru. Kanlong kasngi ba penkemen haduk kata-kata yang kipai ba kibasyong hagi senong boper jong kathain Rani Bari kebadan hajan ka Khubor jong Jylla Assam hadin bau MLA ke Jirang constituency uba sustainance sotun ula play pai ba ya ka Rani Bari sub center kebahap hapo ke Jirang CNRD block. Ka Rani Bari sub center kan ajing mentoy yang kipai ba haki kat artli kisnong Khubor kibadan hagathain Rani Bari. Kibriu kibasyong basa haga yeng baduk jong ke sorkar kebadon han nong mensong kimla syak syuk menta namarba ke bai thang ding lani ke bill light kala poi syaba palat put hadin ba ke sorkar kala pendait dau smart meter sau pratli gilong yeng mensua gidon yo meter uba ki syu habban syu recharge shwa bakin penon kam ya ka light nrei kumba sisna menta ba ke sorkar kalawan ban pendait dau smart meter ka bailait ka poi huri-hura bat kaya per na kawai ke yeng syagawai pan. Assistant Geologist, Directorate of Mineral Resource, ula ujor ejahar syagi pulit bahaka arpau tarik ujeliu arjar arpusan ki try dowyong kilawan kit dakabor yau dowyong ubadan hadu san hajar arspa khandai punyo point saw metric ton ubala pelang bat wanbu daki babun ki try dowyong khnang baka Coal India Limited kan yo ban daily lam ha dipo ka bakhandai Kylleng mathai West Khasi Hills District. Hadian balawai ke jingelang hapdeng ka kenhun kinong di madan ka Shillong Municipal Board bat ki board penyak district jong ka East Khasi Hills banya kren halor ki kam ka bayadai bat kinong di madan ka kong Angela rangat kalaong bala pensnow ha ka jingelang bakinong di madan ki baladon ya ka certificate of vending kin hap ban kenriak no ha ka arpu arterik mentau nai sya ka jaka ba ka sorkar kala pengkrek kalaong ba ka jinge penbaik ya ka kam kabayadai bat kinong di madan kadang yai bat wat na kaliang ka sorkaru kala Khubor ba kampat deplut wat ban sam yaki certificate of vending ru kumta haba kampat dep sam lut kumno kan syupen kan ria yaki kala ong bakani ke jingle ka sorkar kadai ke bemla pan pediang wei rang ba ubang ila buri no ya ka kerten jung lapan pau ke jing sngo bitar bawat hadu kapor khat wei baji lala arp sau minute men step 4 don nong trai office sorkar jong ka State Transport Authority uni rang ba ula ring da video ban pensisya ya kani ya ka baula pha syangi ulapan pau ke jing sngo diau bakani ke jing bom wan trai biangpor kinong trai hakani ka office kala tu bhai ka por jong kipai ba ki ba wandon kam bat ula ong bahaga jaka baka kam kan dep tang sisngi hnrei habban lek bonsngi kasnong pendeng umyong mairang lengba secretary ka Education Committee kala pentip baka snong kala rai bakan ai silak tengkai ya gino gisamla puli napok kasnong ki balaban poi ya ka kerdan ka benengkong ha ka top 20 jong ka secondary school leaving certificate bat ha ka top 10 jong ka higher secondary school leaving certificate
Ya kanila penbenaha kasngi sam khusnam ya ki arpu arngut ki samla pule jong ka shnong ki bala pas bha ha ka examen SSLC but HSSLC mentau snem ki bala yo palat lightly ki letter marks kuntup ya ka samla Angel Joliza marbanyang but ka Erin lingdo maulong ki balawan ha ka kerdan ka bashpo but khat saw ha ka top 20 jong ka result SSLC. Kipulit kilayo bat ya kawai ke tuk kebalanya dau barrister Karamba arpun rius nang berta halai lengkot hadin bagi layo jengtim bagi tenat sentiat jongki. Kadai ke tuk kebakit ya wei unong Bangladesh ubala tip kerteng kum Lukman bala kena pa uni unong Bangladesh ula siu yo barrister Karamba prahajar tengka bo wan shaw yo na 101 area of Shillong. Kani kalongkat kum ke Khubor bala pelai pai ba ha ke website jong kipulit. Kalami ke huri hura ke jing yalang persngo pai ba lani ke public hearing ke bala long ha Waring Mare Agriculture Training Center ha Chokpot. Halor ke jing temu banti dawyong da ke jing start juk sayan lani ke scientific mining ha ke snong porong grey ya ke bala I license u George Mon S Marang ba unti dawyong ha ke jaka ke bahe shispa sanpo hektar. Kinok ma, kinong snong, bat kisang halang, ki persya ya kani, namar baladati daw yung hakani jaka, kan penjulor ya kiwa, bakan tup ya kawa wari chora, ka Jamdan Fish Sanctuary bat kiwi. MLA jongka pentor mukra constituency uba AL-hek ula ong balek si unlong rio sain Pyrthei lani politician uba nengkong ban penshna dakayo ke bapaka ban pensyong ya ginong de madan hadin bala penken ria lut ya ki narut surok jongka golf club ban weng ya ke jingkap nya ke surok ke balek bawan ki kali man lagasi. Unong yalam jangka Bharatiya Janata Party Shillong uba Alexander Lalu Hek uba longru Menteri Sorkar Jylla ula ong baka party kan kersyan ya karai jangka Meghalaya Democratic Alliance kabalayalam daka National People's Party hakabayday bat kajing jit yau MP batmai jangka Rajya Sabha nak Jylla Meghalaya. Uba AL-hek, ula ong baka jing simrai jong ke parti kan long ondalaya selok lang bat ki parlok ki bayatre lang hapo ka MDA ki bakentup ya ka NPP ka UDP bat ka HSPDP. Ka chairperson jong ke Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights ka Agatha K. Sangma kalapan jing yarap na menteri rangba ka Jelaw Konrad K. Sangma bat na menteri ketenat social welfare ba polong do bantuklar lem na kabentaban wanra ya ka standard operating procedure ka ba penti kenai ka jing yada bat ka jing sngan jong ki kanarit ki ba lek sa ki Jylla ba per jong kari. Haga jing keren bat kilat Pyrthei Khubor ka Agatha kala yatu baga commission kala ajing mut syaka sorkar ba day ban donno da ka SOP ka bayadai ki kanarin ki balaya lam da ki riu shimet lani kino ki kinhon syabar jong Jylla hadien balami ke jingja basungsi dang syen. Mentang ini pai syakimat Khubor na Kylleng kari. Kaseng Kongres kala kentu ya ka sorkar pedeng bakan wanra ya ki ain ha ka dorbar liur jong ka parliament ban wan biang ya ka jinglong Jylla bapura ha Jammu and Kashmir kepadang sa haduk menta kum ka Union Territory naduk bala penbek temai haus nem arjar khat khandai. Hak bayadai bat kani Presiden Kaseng Kongres Mallikarjun Kharge bat unong yalam kaliang persya Lok Sabha Rahul Gandhi kilapar ka jingtho so menteri rangba do gari Narendra Modi ban wanra biang ya ka bill ka ban ai Jylla bapura ya ka Union Territory. MP ke Rajya Sabha jong Kaseng Kongres Syed Nasir Hussain uba mikmat ya ke Jammu and Kashmir ula penkesan ya ke jingdawa ban penyok biang ya ke jinglong Jylla ha Jammu and Kashmir hakaba ula kentu ya menteri rangba do kari Narendra Modi ba un pendep ya ke jingkular jong Chandrakan Patil badai menteri jong ka Higher and Technical Education ke Jylla Maharashtra. Ula pentip hak sing balang hapok kayeng dorbar baka National Council for Teacher Education lengba ka bor bala penkup. Kala pendam no ya ke jing itu jong ki kan riu teli ki BEd College ha ka Jylla. Menteri rangba barim ke Jylla Andhra Pradesh balong ru Presiden jong ka YSRCP YS Jagan Mohan Reddy ha ka sing balang ula keno babaro ki Deputy Inspector General of Police hakani ke Jylla ki kelalong ki he mafia
hala ki jong ki zone bat kidang syakri kum ki nonglum khajana nakabentau menteri rangba ka Jylla u Chandra Babu Naidu bat u khonjung u badairu u menteri ka Jylla u Nara Lokesh. Ka Board of Directors jong ka State Bank of India kala menjur ya ka jing terua ban penmi ya kepisa ka bakot arpo hajar klor tengka lengba ka jing ai ya ka bond syakin nong bay pisa napori haunius nem mang tengka bamenta. Kani ka jing temu kalong ban pen klang ya ka nong rim jong ka State Bank of India ka balong ka shlem kan show pisa ka bahek tam hagari. Ka ying bishar Supreme Court kala kentu ya ka sorkar pedeng ban rai mardor ya ki jing kerpat bala mudui persya ya ka jing pen scam jong ka CBFC bala ai ya ka film Udaipur Files ka mit jong ka nong bishar Surya Khan bat ka Joy Mala Bangchi kadang yakun ya ka jing ujor bala mudui da nong pen mi film u Amit Johnny u bala tunjuk ya ka hukum jong ka Delhi High Court ka bala pen sange shipor ya ka jing pen mi ya ka film ka bala pen syong nong rim halor ka jing syak penyap jong u Kanhai ya lao. U Chief of Defence Staff, u General Anil Chauhan, ulapan pau ya ke jing kela ke bakongsan, ha katma jong gani ke juk menta, da ke bakhot ya ke jing la ban penon kam ya ki drone ba la ban snahi, bat ke jing la ban ya kun persya ya ki UAV ha ki por ban sawan. Mendapat tungi pai syaki mat Khubor na Kylleng giri jong ke Pyrthei. Kato kan Italy kiri ha Middle East kipa kentup ya ka Jordan, Qatar, Iran, Kuwait bat Saudi Arabia kila penrem jur ya ka jing hertma badang shen daki ling sun kari Israel ya ki kali sipai jong kari Syria hajan ke benta basyati jong ke nong ba Al Suwaida. Daki paungut ki nong syong shnong hasor druz jong kari Israel kila jam lengba na Golan Heights balak kini daga Israel, syaki benta basyati jong ka Syria ong gitolong Khubor na Israel. Warah pedeng, kajing akan aat basyirkai pedeng ki nong yele naga nong ba drus bat kisipai jong ka sorkar basyipor kari Syria. Kajing yakren hapdeng ka seng le no Hamas bat ka sorkar Israel kadang yai beteng ha Doha ya ka ba om shimla bu por ban penkut no ya kajing yakan at ong unong ai ktin jong katanat kambari kari Qatar u Majid bin Muhammad Al Ansari. Kajing yakren hapdeng ka Hamas bat kari Israel kalas dang biang naduk ka henriu Tarik Naitung ha Doha da kajing tray shitom jong ki weipat kiri ban penkut no ya kajing ya snam ha Gaza kabala palat arphuai benai. Kaseng le no Houthi na kari Yemen kala kam try ba kadai badon kti ban pen Pyrthei da ki drone syagi benta kari Israel ha ka ba ka way na ki drone kala Pyrthei ha Eilat port ban artili yuai pat kila Pyrthei hajan ka temsa ki sipai ha ka thai Negev. Ka Houthi kala beteng ban ter ki namding bad ki drone ya ka Israel kat ba kampat sange ban tambor ya ka Gaza laong unong aktin jo ka seng le no Houthi u Yahya Saria. Ka European Union kam sim lala ban ai jing menjur ya ka jing penjari kendon thmai Persya ya ka Russia namar ba ya kani ka sin jam la khangla da ka Slovakia halor ki jing sngokhia ki bayadei bat ka jing yada ya ka boarding laong ka High Representative for Foreign Affairs and Security Policy jong ka European Union ka Kaya Kallas. Ha ka bayadei bat ka kies jong ka Nimisha Priya ka nurse na ka Jylla Kerala ka bala sya rai penyap hari Yemen lapen sange shwa shipor ong unong sait an jong ka u Subhas Chandren u Chandren lo ya thu ba ki board sanchar jong kari Yemen kilapen sange shwa ya kani ka rai bat kani kala plelat ya ki bahiang asem ban wat ya kilat kilenti kumno ban pelat ya ka Priya na ka jing sya penyap. Kibor sansyar jong kari Afghanistan kila penjulor hadu ratusan ton ki marbam balas niu hakanong ba Kabul ong kebor penya jong ketanat kakot kakia. Ya kani la pentikina do Muhammad Masud Rahmi ubadai ukli jong ka Ministry of Food and Drugs. Ki nong tambor Persya ya sipai penek jingsuk ke United Nations ki day ban ngat haki kendon jong ka ain. Laong unong mikmat bapura jong ka India upi Harish. Laong bagsipai penek jingsuk jong ka United Nations ki jia kendu jing bah haba pahara haki jaka bakhamdon jingma. Nrei haki babun ki kep ki nong tambor ki shul like dakabasuk na ki kenjri jong ka ain. Itu kilong kimat kublai.